Kajing puli nakasithi banangkong u Petrus pakhut kelenong kamaningkong kadkhot kabala ani ro yu blai bad khpa jung utrai jung yu Jesus Christ da kajing snai bakrau jung u lapan kha thamai ngi sha kajing kermen kabaim da kajing mi pad u Jesus Christ na kajing yam bat sha kanong pateng kabom lapun kabom bet jinget pat kabom telor no ya kabalapan ab beneng na kabanta jung pi ya kibada kabor blai la sumar da kajing na kabanta kajing pan em ya kabala kre ba en pan pawa kisni bakhadu hakani phene kamen wat lamenta na kabanta kandiat por phila bangat hagi jing tenju harukom khnang ba kajing ai jong kajing jong pi kabakham koridor ban ya kasiar kabantu no wat lada laprang ka dakading kan shlei sha kajing ro kanamat kaburom ha kajing wan pau jong u Jesus Christ wala pimpat ju i ya u pi ye ya u wala menta pim yo i ya u pinge ya u bat fishat kemen da kajing kemen kaba omla ban batai bat badan burom ko muso jong kajing jong pi yo ya kajing pan em ya kimen sim jong pi kaktien jong utrai kasam kabashi spark hatway utrai kan ma barbor yala kajutang ngani ro utrai da kado no jonga baro ha kajing yalang ki bahong bat ha kador barba ki ba kraw ki kam jong utrai ki ba de ban pusan da kaba ki ba iye yaki utrai kan ma barbor yala kajutang u ai ka bam kati yakito ki bating burom yu u kan ma barbor yala kajing kajutang yaki kamba jong u wala pan i hala ki pai da ka ba ai ki ya kanong pateng ki jai ban riu utrai kan mau barabor yala ka jutang wala pha e ka jing su spa shala ki pai barula pan skam jinom yala ka jutang ka ba khoi ka karteng chung u ka ba dei ban ting buram ka jing ro ya u kane jinom utrai kan mau barabor yala ka jutang kajing puli na gospel bakhoy kat kum Markus kalenong ka baship ho kadkhot ka bakhat nyo hadu bar punyo kat bau jisu dang mi ban lejing lej we briu lawan mare barula dam kho seo khman chung u barula kali u kono hikai babha ngadei ban le ayu ban yo kajing em bam jukun jisu pat ula ong ha u balai phi khot yanga babha amdon babha lai chang blai marwei Pitip yaki hukum wat penyam wat kelim wat tu wat sakhi lamler wat lepom buram yalau kpa bat yala ka kemi utau briu ulaong kono hikai yakini baro ngalar ke nadu bangadang kena ujisu lapet ya u barlo iet ya u bat ulaong ha u satang kawei apidang duna kilet dino baro kat kaba pidon Padia sam ki batu kumta pinsa kan show spa habeneng bat ali tu bot yanga habawli sngawi kane kajing ong ula thang yong akman badolali no da kajing susi bat namar ula ong ula long baru spa shibun teu jisu lapait saudong bat ula ong halagi snoran kano kalong kabae ekito ki badan spa bandrung hagi himau blai kisenran gilas ngau kandet ekini giktian jong u Henry Jisu lo ong biang haki ko khon jonga kano kalong kabae ekitu kibashania akaspa bandrong haki mau blai ka kham sok ya ka ut ban psot lang bai thliu thrnia ban yaw borus pa bandrong haki mau blai kumta gisenran kilaling ngo shushu bat kila ong hau timanu bala ban lai im ujisu lapet telewe ki bat ula jubam bat kibriu kalong kabom la long Henry om bat ublay namar ki aka baro kilong kibala sudah haublay ka gospel jong utray